sunu yung ngoro don rangkat lemeng ikum ke balang ila banyo ia kene ko por ban syukri lang iu hakane kano phaisngi ingi pedeng sung baha ya Reverend R Nong Phut iba le pedeng sung baha ke jing khot jong ke balang ban ai ia ke jing syukri ban same ketin yung bre pedeng jongi hakane ko por pedeng sung baha ipi pastor lembat iwe ramba iwan lang bat pi pedeng sung baha ro igini giwe ke pastor ki pedon rekat lembat ni teman masan ki khot komite balang badi pi pailang jong ke balang baro kat ki bala ban poi syagane ke jing syukri lang tiswa bengi ya isyakhmat duanginen duai kumne iwana khmat jome ubelai bukpa jing bhaban duai kerpat ke jing don rengkat ke jing alam ke jome bat ke jing kerku ke jome ko trai yengi baro lang hagane ko por kemau lo jong syukri ro hak bon sami ke ketin ke jome do don rengkat lembat u yengi kumjo hak kerteng Yesus Kristus ngipan yegene baro amen dan sedang no ke jing syukri lang jungi da ba ngin ya ruai lang na ke jing ruai ko ba saus pa sau pusan saus pak saus perusan bat hadin balakut kene ka cingruai na singobha ban khot ya iwe ni gramba balang dan ni khot komiti balang jongi e master elrod bon be singobha ban puli na ketien jong blai bat ban duai laminga atrai Jehova pilkrim lamba kepercay nga ngatlot meme tu aibo tininga nakti isnai kadbanga im the ate lajing ai baro lightly record naga chingruai ko saus pa sausan
suami lang suplai ke jengguai dan petskau waktu kini dekat negara kecil ke jengguai. Kawan kan kalau nak city obstacle Paul sakit nangrom kalau nang kebakat dekat mengkong terter. Bad kebaar kebentar kalau nak kitab sang kalau nang kebak kendai pesan dekat mengkong terter. Namar kata angkat kerpat itu kau pada banyak. Nak kita kejenis lain kejang play. Pan itu nak ikut macam ini. Kau mau kejeng kenapa pakoi bat pensyopa yang play. Kebalangkan kejeng sekri berkencan sem jang ini. Bat kawakan sem rengkat yaladi. Bat kanera partai. Nrai tu penkelat dorno yaladi kan. Dah kejeng pentemai. Ya kejeng wat jang ini. Kenang bapin yot tip. Kenang bapin yot tip. Kabak kumnu kalong. Kaman kejeng belai. Kababaha. Bat kabapin sawha bat kabajanai di. Kita kesam kabalanang kabak kendai pusan katu kini dekat. Ale tu ngenya ruayo trai. Tu ngenya kan ot sengau tenat yo. Yo mau siang kejeng pen jong i. Tu ngenya wan akamat jong u. Da kejeng aingo. Tu ngenya kan ot sengau tenat yo. Da kisam. Na mau trai ulang belai wakarau. Padu semu bakrau alor ke play bar tin dem ke jeng trai au play pa jung i bab neng long bak ho ke teng ke jong me wan ke ma ke jong me lang ka man ke jong me aga khndau ko bab neng i don ka ta ko bakrau ke ban ai ngo e me nama ka ne ka por ka bakantang ka ba me mala sha yang i pat sai ban don ka ne ka yeng ka bakantang ke jong me Banyo ikaban syakri ban punan buram yame. Bat kamtam ikaban aingo yame. Namar bame mala don rekat bat ngi. Akisngi kabala lekno gini. Siposi mala don rekat bat ngi. Au nung snam batamai. Mala ai ngi tribe kan sngi kabasyai kabangin yo au play kaban. Yaro punan buram yame. Hakane ka yeng ka jong me. Ingo ime namar kik pot baro kabala lekno. Kam tam unu snam wat lagi lamat ikijing lamat tribe ikijing sya sitam ke bayam ka persei lamat rai au ble ngai ngo yame amla pla pat ngi kumi yo ikani kasngi ka bakentang kasngi ya ka bome mala mi pat na lom na ka jing tap ban ai ban yo ikijing jo ban ai ngi ka ta ka jo ka jing jo ba trai la ban dom ta haka yeng ka bakentang ka jong me try jisu ba ngo me au play wa wat la ngim tip ka ka ban jaau nu snam wa tamai rei da ka jingker men scam try be but da ka jing slor ngin ya sa prang ngin klet no ke pa sadien rei bangin tur sa prang haka ne ka po try be ngi don ka ne yeng ka jong me ya ka ban yo ka ban sha skor ke ten ka bam me man kren ding bau shakri jong me snai au play ke baro ke bangin yo ban pandap hakane ka por ham tame ye ke kentien ke bau shakri kon kren ke long ke bawan na ka kat ke ding snai ke jong me dan kat baru a tribe e mala wan lam yu na ka jaga ka ham jaga tai mala da mala ker ke ulala e ka ban poisok poisain adu ka ne ke jaga to ye ka khu yu a tribe e ye ka kam ka bau trai ka ministry ka bau at nama tribe e ye ke balang ka bau dei ban pet ke district presbytery Snai tribe ban darakat baru kan ka por ai be ke kentien tribe kan wan na ka khat ke jing snai ke jong me pakai baro ke pa mi na ke suntur kan u kem rang no re kan long na ke jing alam ke jong men jong me pa mangi au ble ke pai lang u jong me ban yo ban sha sko ke tien ke ba shakriun ke na ka por kan long tribe ke pa ai ke jing besai ke met but ke men sem ke jong i kham ta ma tribe abangin mi na kan ka yeng ke jong me in yo si bon ke jing karku try to so be to darakat but ka baro ke bangin yo ban pandap ba kan por darakat a try be balang ka jong ka balang ka jong me bang dan hang neu lor lo darakat a try be kam tam ba ke jing alap ke gospel ka jong me dan a try be ke mis
mission field ke jong ka balang tribe is nei au play ya ka ban donakat pa ke mission worker ke pa ka balang kala thong tribe pan ya lap ke gospel ka jong me to is nei a tribe e pa ka gospel ka jong me kan ya wat hadu ke tu ke jaka ke bon tribe e ke bam pat sam nei to ne pdang ya me to donakat tribe e kan ka por pa ka por ka padang sa to ko ku ma mi ngi pa to ai tribe e pa ka jing donakat ka jong me kan la ka ban pin ban ai ka bor kan la ka ban shania ka me to snai ban palai ngi de ka jing ko hu ba kan sai tam ka me namar bangi pan bangi tai ka ne paro ka ka tang badan bo tamu tribe no panem jing Jesus Christ amen tu mendapat ngin yo ban pen ketang ye ke jing ai ngu bat nga kerpat e tem san ke bi wa jri ba in sang ba ban ketang ye ni ke jing ai ngu bat kat kerpat ye ngi baro lang ba ngin sang ba man ye ying lang tung ye doi peneng ai ngu pa emetrai mengidon kumni ka yeng ka bakentang ka jomi kum ka balang idon ka daw ka khrawat aingu eme nama ka jing kerkhu ka jomi iwan lam trai kini ka jing aingu baro bagi parabangai kileno syaka kam ka jomi tu subha ban kerkhu ban penkhoi makentang yaki bahangnu hangnu baka balang ka jomi kan pendon kam yakini ki jing ai na ka manta ban penyar ya ka hima ka jomi tu subha ban kerkhu ya ka we pa ka we kan pe yeng kristan apo ka balang ka jomi lem ki baduk khun swet ke kan thei ki ba shem janjar ki ba shem na ru ni kan mau lang ya ki baro akhmat jomi tu sngo ngi ko pa ha ka teng jisu ni dwai ngi pan ki ni baro amen tu mendapat ngin yo ye ke jing pen bana bat don kam na kaliang ka balang program ke bangsa ni ka por klong menginyo ya ka jingrawai kerpang ni Miss Caroline Nongbri pad bansam ya ktien ke jong ble pedang jong ni ka por long reverend ar nong phot tang suai pa ni ke jeseng kan thei kin yo ya jeseng IT kam but inong ketu kan pham ni long teman basan NS Nongbri hak por sau steng pat chibet jeseng samlai kin yo jeseng jong ki bi ban karan ilong imis yanom nongrum hakhalai tarik pat kemiat balang iban pulis lang bat duai Mr. Winsuk L. Khan Mujai nginyo e jingkren sermon in a subject bo nongkren unjet hi but inongkren long temen basan kebi warjeri hakanik si sajang khan riu tarik pat nginyo e jingseng duai na bentak jingpun kre ya kasni uturai iban pulis lang bat duai long Mr. Joel Roy Khan Mujai but ibanyalam ini jeng dwai ilong imes balari mauri hakani kasi sondi benwan kata khat nyu trek kabade kisngi turai ninyo jeseng kerpang jong district ninyo laisin hak jeseng ke bas phau biji ki parame jong jeseng dong mingi kinwan chekni jingseng kapakan thop ya kadong khanmal ki khli sinong wa kadai lembe ki parabangai ki basa hanong thamai nong silyang nong thamai nong ra renja laikor madanating demtring lom pengat lom dingso kiwai pe parabangai ki aban pe ki yeng ki jong ki lembaga live YouTube streaming baru recording jong ka official YouTube jong ka bala ko program kan ka jeseng ka baspo biji ka long ni Banlong Sherman teman basan pi mukim organis Miss Nancy B Pariat inong elam jerwai hamklet walarpi pulis tang bat duai Mr. David S Masar nginyo special number ni Mr. Don Kupar Nongklau by inong keren long teman basan I renja nang ta ka porsi biji pan ka jeseng dong joka dong mingi jong jeseng yeng dong mingi kenwan chakni jingseng ka bakan thop ya ka dom lom balang nong ponro
lembek para bengai ki basa apa Oxford Laban Lausatun Lompereng Umlengka Nongkse Aparsilong Banyun Milim bat kiwai pat kenyesim bentahi lembaga YouTube channel jong kebalang hakpor sawji pat ok program jong kini kabasibji pat kalong kumni itemen iban long chairman di teman besan Dr. W. Khar organis namesha warjiri nong ilam jim rawai Mr. Tamdo Khongwer iban pulistang bat duai Mr. Lead Japan ninyo special number ni Mr. Nigel CCM bat inong keren long irreverent SF nong keri hakpor sawji pat kejesang yang jong kadong syatei kenwan chakni kejesang ba kenthop ye kadong pedang sinong nong silyang China Pati Dhankati Lakshmi nong Malki Road lemik prabangai ki basa po Langkerding nong Mensong mau Kasyang mau Pat Laim Khra nong Rim Hills Pokse Umpling Lumdingjeri mau Khar Jayau mau Prem Pasture Hill Maulai Motawar bat nong sdea kiwei pat ki prabangai kin pe lembaga YouTube channel jong kebalang kini kilong kicing penbana bat I hakpo sob katuka ba jesang ke basau biji pat ke program kilong kuni I chairman ilong timan besan Dr. W. Khar organis Miss Lahundu Songwang inong ilam jirwai Mr. Salving Well Kharmujai pulisang badwai Mr. Morgan Nongbri special number Mac and A Kharbangar ba inong keren ilong timan besan Islander kini kilong kicing penbana nantan teori baro stio kublesibu Dia mentapan kepada kun samla kebalang bagian air spesial nambah.
yanga Daging it lay blappen coin par yanga Daging it lay Daging it lay Ngam la shu ban shem ya jing it Bakam crow ya jing it lay Kajing im like deer like a jing im They na ban pin im Daging it lay blapping in ngam yanga Daging it lay blapping coin par yanga Daging it lay Daging it lay Daging it lay Daging it lay La seal spy yanga Nakapenta ka burong bayang Lei sibune kun samla ka balang nama tu ka jing ruai ka pa pi ai hengi dei jing in le ka ba pen im yanga oble yung ku pi pe pi na yai se parang ka bo mun sim ju nang la man ai ka jing sikri ki ba diang hun khamat chong dapat bono sebagai yang ka jing sikri kata kalong begini yo sengau ya ka hubor na kaktien jong lei nang bai Reverend R Nong Phut che katu ka ne ki jing pani thu na ko mata Reverend R Nong Phut kat ban la ban yo ya ban lum nei Reverend R Nong Phut Iwan naga balang nong kuar na maulai bat itrei menta como mission director jong ke KGP Sinat Setngi ka mission field ka bahap sethi sa ithai nong jeri ka bahap ro po jong ka umyo Tamar district But hakaba ngidon kalangkha tre mission amar siang a. But pastor isong isra ha headquarter jingi ha ka sinong mau kulio ha ka balang kemreng but hangta isong isra but family ke jongi ban pe ye ke jing tre ke jing ta ka mission sia ke thai non chri Ti dala don gano ka iko ka ba I pastor ikwa banang punsyai isong ha ban le kata pastor te swabi niyo ya ga jingkran na pastor te gini arwai ka wai ga arwai ka ba sispa lai pusan sispa lai pulai ka jingkran Jisu tu kren be jamno Jisu ki khtin jome long so ki bala mi ke jingsu ka badap da jor ba ke jing sawa ke jing pelong ke jing pensoi do bat pop ha jing sawa seo ba jome ki jem jai ki do khop ba ro lai li git khot na jing wai ko ba chi spa lai ko san chi spa lai ko lai Liegt in Chong,
di Singapura kaba ningkong nga penpau ke jing semua ublay ubala isnai ban darun kat lem bat nga berkum juru na bantaban pelak yang lengba kanika no pai jonaka sengi menyeng kanika jeka ka bekentang ban siang ban pendep yang nika bantai ka bakum ka balang pila syania kita peng ki batlot ki jonga tengah aku blai tumasan iba lamu chaman penya ijasang nika por kiwai pat nubasan jong kabalang ki balang ki kepa ki balang ki nang sumar ki nang syarai ialah kabalang ki dekot komiti jong kabalang ki balang ki nang yakit lingkor lang ka kam jong blai berkom juru nam da jong pi ki dekot jong kabalang kin theu chanrang ki long kemi ki long kapa ki balang kakti kaman ketika diang ne banta panya pentelun ika kam ko jong blai bahane ka poru ngai ku blai ru nam tai pastor jon ka balang bar kum juru I pastor umdor ya ka ba na kaleng jonga nga itu ba na mangidan ka jog sinat bat ilong ru I bakam haswa jonga hai bedai barka nega benta ka kam ka ba mangi ngidon nam daban syakriya kerteng ke jong turai teng aku blai langi piboro a juga pol nga aku bestam temai ya ke bau blai nang senai banyalam nang penya ya ke jing em jong ilang boro nga aku blai ru kerpang ya ka program komiti jong kabalang ka ba la ibet na bantaban ai ya nga ia kan ke bentang ke jalmiet nda banta panya selok na ka ktien ka jongblai ke jingya itu I thau ka dei lingba ka jing ka kam mission ka ba phikum ka balang phila ya kershan hang thia ka snang mosun ei ka balang kaling khatre jong ka balang nongla ka baderu ka balang ka baha papo ka nong jiri mission center bad dei ta ka bantai ka ba ngayo ban itu itha bat ki pastor jong phi ba kum juri katu ka ningot ki nang syara jong ka balang bat dei da kata ka itu ithau kala pelong na banta panganyo ban syem ni banta ha ka ni ka janmit bangai pa ka ka jingalam ka pastar ka jong blai tene ka por ma ku blai ka pang na jong phi kum ka balang ki da khot baro jong ka balang ni ka por ki balang keti kamon keti kadiang banya kersan ka kamu jong blai kerpang ketika lingkhatre mission ke jongi hamau snai ka balang jong pi hangne kala sim ya ka senjam na banta ban yarap na bna ka kam jong ban em jong tra jongi u balang u Jesus Christ tu blai na ker khu ya pi ka balang barkum juru yaki rempai yang kestana pa kabalang ba I wepi wei khot jing kabalang ba lingba jing sepon ga jong phi ublai unang penya syaphrang ya ka kam jong barkum alam khamat di tumbasan chaman ba ka jing pi thu an ka por na kalyang I tumbasan ila pen itu katu ka ni ki benta te kumalon na penhe apan san yang ka balang maulai bat ngalapoi bantrei haganega nongjri mission center nadu bla priyaka bat nadu bla thung proposto denga bat ngadon haganega mission center menta la shposnem pura nadone kayeng kala kayeng kasem bat iwei konsentrang iba ensakenjo saustem hawni ubanai ubalai berkendat apa deh ketika nongsi mission center ketika mission kaba kasinat sepni kala ibet nabanta ban pelong eka kum ke mission field ke jongka namal ba kadai ka thain ke jaka ka barang syara ba hadu kata kata rang bon ki sinong ki jaka ki ba bon ki masung sinong ki dai ki bempat nget ni puriang
utrai jongi kum na pun em jongki badai alo katakan orang bagasinat ngadin ngajing sorbi kala idai ban shime ke jaka ban pelong no kum ka mission field ke jongka kidan bon ki balang nani nasor ban khapsor ki bla shim ya ka senjam kum ba shim api ko ka balang hangne ban kershan kinang tre mission ki mission workar ban kum juru na banta banya tenrong lam heki kam mission ba pera na banta ka kam yalap ka kam jupan em ko tra jongi ubalong u Jesus Christ dengan is kam ba kene ka mission na ya shakmat ling ba ki kershan ko jong phi bat ki wai pat ki balang ki ban benta na benta ban yaket ling kor lem ya ka kam ba ki ting khot ka ba ublai la shania hayum ka balang na benta ban pensawa ya ka gospel ka jong blai tingana ino no komta ka jing pni tho bat sapang la de bat ngina pai no sa benta jing ka tien ju blai ka ba kum ka balang la shania nga ha ka ni ka por te sam pos ni benta tu ni pendam ha ka jing bai ublai bu pa jing ba banan ngai ngo email na ka jing pha ka jing spon ka jing alam ka pinya jemel ka jing em ka jongi ba ngai ngo email ka try ha ni ka por ba ha ni ka kenta ka menta mengila bandan kumni apon ka yeng ka bakhoy ka tang ka jome bani ka por ko try yang usyakri batlat ujome baswai bat analade ko try nga sutho bangam la na banta mayasam ya ktin ko jome hendai yang skam baka bor ka jome ka jingalam jome hagni ka por kalang iskar khu nikong yu bakum juru yang ibe wei kibala mas ngau ya ktin jome ngadwai ka menyalam bor mamilum ba mesti ma kho jome bat kum juru mi rap ru yang ibe be ka por bangila mas ngau thu ya ka dor bat ya ka dinun kam jing ktin ka jome ka jing em jongi ngai ti ban ma botin ka por apo ka jing alam bakit ka bakan jablai jome am tang jisu ka pa pa mi dubai amen. Tiada kapur ka bentan ya tiada play ke bangala berkat berpusat berpengkret kalau nak gospel yo nes kalau nang ka bakat lai kada khot ka balai phoi hadu lai phrang ki kantin ka ni bentai ko ongkum ne usiman petros ru ong ha jisu ko trai chenu men salet jisu ai tu ha u syagaban salet memla abot yang amenta Readien menyo abot nga upetros suam hau kotrai balai bang abot ementa ngana tino ela ka jingem na ka benta jome ujisu e thu hau menatino ela ka jingem na benta jonga sisa ngong ame ustiar unum riu tat anda menlen yanga laistien kini kita bentar ke bapa pun menjongi ni sengutu pha ke ai ke belaja ke ai ke balong bat ke ai ke bami nak kini kerja keren kujung try jongi bat wene ke sendang ke jungu ubalong upetras bat hada ke jumja kaktin yang boleh ke tu jisu ulaya tu lupa lani wa akum ke kencahin Syapang kalenti kabau re benyai kabau ro ong ru haki sendran kadai kalenti kabau maki kinamla ban but jauh badu petros usendran ba khama ula keli shanu kata kalenti kabau ngamla ban but reu jisu wong memla ban but ya kane kalenti kabangan saya heno petros pat was ngono bensim kumta ngamla kon bot haki di kelas nam tam ngelabut utrai katcha ba ulet ngaino akakam ngaino akikasam nai bantaban bot yanga kumta uni kodra junga manta pat ong bangamla ban bot ya kata klenti kaba un salit berkumta Petrus
มันเป็นเป้าบ่ลงสุนรานอุบเป็ดดอร์อุราคุลาร์หักมัดก็จงตรายได้กับพระองค์บ่าวกลอยบรรณาตียาลากาจึงเอ็มนาคบันตาบันพูดอยู่กระแตกระกระสุรจึงกุลาร์กระมีนาอุบเรียวอุบาชดhemกระมีนาอุบเรียวอุบาชดhemมันนั่งตาสุสุกักเตียนจงอุบเรียกทั่วหักเปิลกับสมัยเนี่ยหาบักชิปายกับวันเข็มโยจิสุลองบอกเปโตรสมาร์เวย์ละขังลานดากับมันเสียมกับบัชดhemเห็นเรื่องละองเราอุนิจูอุบเรียวอุบลาคุลาร์อุนิจูอุบเรียวบัชดhemละองเราอุนิจูอุบเรียวละเล่นหาดูลายเสียมยาลาอุกันรัดอุบลามุจิสุอุบาอุลาคุลาร์บรรณาทีนอเอลากาจิงเอ็มหากบาบูเดอูหาบาวลองงามิทูสัตยายาอุตัยอุบเรียวบายบังอิพาโชเปโตรสอุลองกาเดอร์จงกิบังเงกิบายเอียกิลองลองพนิมบาดกิบาครั้งบันบูเดอูหาดูกับบักุดบังอิลารุนประคัดบักัดกะจิงชุดแฮมจงเปโตรสKai kata kalau pentlat pensua jeru kat adu baunda phadin no nakikular kibat hiang junu hau trai jesing la berindur bon telikidau kibat pelong petras banlen yau kundra junu ujskres henra ya ne kapor nganbu yala telikimat yala telikidau kibalong kimat Kibanginya puson lang ini kapor, bat kabangilaru ban ringder, haka komitmen, haka jikut jingmut jungi, kabangidam haka jingim, bat haka jingai kestan, kajonga bat kajongpi, bat kawai kadau kabaningkong, nani kamet kabaningkong kabanginya pet, kabapelong yo Petrus ban lenu Jisu, kadau kabaningkong kalambo Petrus usus hem hakata kajing long kabachur hem jungu upetas usus hem hakajing long bachur hem jungu ningawan ong bo Petrus ulong over confident hakata kajing long kabudon uslau bakata kajing shur hem kajangu kanpen skam baulapan bat hitriang ya kikular jungu Henry bagi Paul Petrus, ni Shombo Petrus, laulong brio ubashadhem, Henry ru ulong brio ubalong emotional hagaju kapor, ulong brio bakolai banrai daging sko, klemper khat ya kajing mot, jangki ktim kibokren lani kibau penpau hakiwai. Isama gospel Matthias kanang wa apun rew de khala khwai barka Marcos khasau apulai ujisu ong hakisbran on menta ka miet phi baro penthot pen ino yana Henry Petrus klem na sutro ya ka jingmot ka jong jisu ulayem da ka bashidhem ulong penstet da baro ki ino yene ngate marwai nganum ino eme lanu banang ta uang pat dak basus kam lada dei ma banyak lem ni nganum len statia yame kata kada kajungkren kajong Petrus ka open pau klam na sutu shai ya kajing mot kajong Jisu nang ta Lukas ka ba fuar Ujisu la ong Petrus bau setan ulapan baliotai yame kumuko hagati sisa kata berbelong kum ke warning ya Petrus bau don kam ban penkre yade hembe bau Ujisu la yalam Petrus Jacob Yohanes sekaper kasibani banduai Ujisu la duai marwai hembe bau lawan pai Ushem bo Petrus lem kita ke armut kilayo thia lengai
Ubriu ubade pungkre ya dia punya lek bunshoi ubriu ubade bundubai Henry uyotia lingai namar ba usoskam hade usoskam halakabor usno bakata kajing chet ham jungu kajing charismatic kajungu kan bat skam ya kajing kut jingmot jungu Henry hakapor bunpo berkat hakapor gabae hakasau kosen upetrus ushem yade timban bawulong ubreu bapaja ubreu ubakubar jumut baru ubreu ubamnangrai habalakli u laistin lewat hatu memlong uwei nakita gabot yau jisu upetrus uang ngamju itu setia yau tau ubreu ubapiong Balabangi pai sekadang ni imbreu jungi ni syam bakapo jumong samla kadai kereta kabayasno baka jinglong kaba Petrus ulong ni juang baki samla baki long kiba ship bat kiba kribit ni juang baki samla ki jura kan berkat kiba banber yak ai kabamna banlong Kadang kadang kay koi sinsu khana sepang koi kupa, ublas neng nyalau kun, ba ulaju yajan tempat ipor, ya kawai kesamla bring, ukpa jonu kena rong kun, mirang kena palat, membala bangkit ekajingnya, member khan keterpeng, balai bamikir ke kalai ing breu, ukpa was neng mempai kun. Henry ukun bad upaktin ong empa wala ganang kena hegajing iet kitonga yakata gabriu kalong kabaklan haru kata kaya jing iet jonga kalong kum ka GCB kijing laki lum penagunu kinmadan hagajing iet kitonga la kren chungshit ukun yelakpa perhatian baulu ukna samla Waya poya sa berada gabriu, nalor burang kena, kabela kasih dapat biang, kajindawa hayang gak kabun, long bau kena semlau la kala kador kadar, ula thangyang la raiko, nama kajing kabai kendu, ban marwai ula babe kala, yak jing rai kerki jungu, hakoi kasih long bau kupa jungu wankai, hakaying jungu. Or kapa bawa pek kamslam ukun long balai kun mi kusrai mi bon jiwit berkat habakat kaji it kajong mi beralmut balai bami kusrai balai mai bon jiwit berkat uta ukun udem syapo bad ong pa ke GCB minta kalut umhnyang Bon kisamla ki babe dorpor namar ki rai klemberkhan namar ki kular lupa banya yakemti kabakim tip nanu kan sedang banya kapor kabagde bancha skor hekem sabchu namar ki soskam hala kajong kapor don kisamla padeng ki sosur ham kajing i ki kular wat banjop ya kabar hi berkawai hendak bagi kendo jengke kisyam bagi kular kijong ki lentang kijingkan beria sudah ha clear nama kata kum kisamla langis ro banyelong kibaskem jumut bat kibala bensim ya kanu garai hirai yang berkat lupa ya klemti kabangidai banyak hatu kalong praktikal hatu kalam bulan jumut, hatu kawanra jimbha, ya ka jingim jongi, ya ka ingasam jongi, nama jisa kalam, bakalang basuk, banrai, banle, kena berkat, ya ka ai kebanja harim, henry kalam apa bakabasitom, ban pembha ban sanjur, ya ki bami, naga jingle, bakajing rai kabaklam berkat. Manang ta susukum kisam la kristan. Nidan kam menyui lupa ngade.
ha ka jing dei baru Chris ha ka do kono karai ka bangishim ha ka jing em ka jong la ka penjan ni penjingai yangi na u la ka tan em ka jolong ji em ka stan jongi ngidan kam ban perkhat ha ka tak rem ha ka jing dei baru Chris nangka ha ka kobenmen ka bangidan na Chris ban bol tham phadin kumau no ro shamen sim ngidan kam ban pen sunurem hangnong i pensyong ia kata ka jingkut jembot ka jongi ni semo Petros u pen sunurem ha kata ka jing sos kham halade halakabor ki perbagai bi ngidan kam man sotro ngidan kam man kenau bang ilang tang kibreo ngilang tang kibreo langi sos kham ni sro em man sim kanu kanuru hinai poi ka por bangitlat ni swai ni her badai hangta kan mi ka jingkali hamno ngin chania ya ki jingkut jingbot ka jongi kaktieng ka jongble ka pen kamawi badai tang hakabor umun sim u jongble ubanang kabor ubangila pan chania ha ka jingkut jingbot ha ka jingkular kamidan hautra jisu kaktieng ka jongble ka tubo Petros hadim mula kala bamut long ba ula bot yu jisu hadu ba una sa na phna no khongpong umne bola bale komta nama ka jinglong chir ham jungu hele ula bale komta hadim bula ma de ka bot mu sim khoi ha ka sngi pendekos nama kata ka jing khat anga ya pi lemanus nem ubathmai banginyale ban bot ilong punem ujongi sukes omne kabut omne kabor omne jisu musim hene da bukhot karpat musim khoi bo nyarap un karshan yangi langit lat langi swai musim jung be nyarap unai bor bangenla bas kham yilari hu hadu bakut hagajeng bot jongi yalau nong punem ubalong ukres nangta kadau kabar o Petros kadau kabar ko Petros ulan ujisum o Petros bo shwa yadi Ahmad baru bo yakikular hadin ngabna o Petros perkhat shwa la kajingim ka ai ka banja Henry uklatpat yakikular kajing komta bala kli o Petros hatu mamlong ubay nakita babot yaw jisu u Petros perkhatchwa kumno banjubab u Petros ya kajinglang buman ya kajinglang jingman u yoi utai ukunra jungu marwai ulasati ulasakum hapring ginang sun kiwake sodom ban muri persyayu tukam tau Petros perkhat hatu kadang singa nyanga bangan ritho bangalong unang bot jang utai ubriu ubesha besar lese kem lang yu laudau ong hot komta ro perkhat usnobe na perkhat kumno ban yada shwa yade ningkong kata ro perkhat Petros kumta uson ngam itu ya uta ubriu haba klakliu hamne yo ibo Petros ukham ukor swalode henry ukret yala kekular kabau rakular baunumen setia yala kunran hagai satin Petros usam bau kham iet yala kado ban ya kekular joga mensim habla tenju do telai jo jengim u Petros usotho ya dia ba empat long badap reniang ban bat yakikular kiba ulaklai kedan gawai jitu khana betus pang angut sijur kiba don ka jing iet ka ba thon hadu kata tang kiba ya rai ru banya im banya yap lang da long kumnu
ha ka jing ya ye jong ki re jarang khat bagi kmi ki pa jong ki kim suk ki khang ye kata ka jere samla jong ki bakini ki armur kla sofi jor hadu kata bat ki ong bha kayap ban banginya khat iwe ya iwe pat tikum ta kla perkhat le kumno kla perkhat ba ban ba ya khat ka bha ba kin ya yap lang tikum ta kla pen bet ka si kaya na banta pan le no yap na ka we ka rian ka badan hajan ka shnong jongki tenala la poi kita ka ski pan le no yap bro armut ka le ben yang ha khmot jong ka ta krian tenala poi hang ta kata ka kenthei kla om ya to sendang tung in syuatie na ka ne ka ja ni kti jongi ngenya no lang ha ju ka por ba ngenya poi ru ha ju ka por hang thia trai rian ba ngenya yap ru ha ju ka por bor tau sendang ha bo pet ka ta ka riat lo smatien ba lo ong thai nang no ma phi nganang pin pet breu manga lo ong ta sendang bakata kan thai la ong ba ka ba sisur habul ong sendrang gom ta la ong makla no tlades ka pai to sendrang bat la yeng ta khmot riat ula nyau wei arlai bat ula nyau gom ta hadu sispa hende la ong bo noi sendrang udang ne hajo lami nang kriat ka met ju baro ka wei bat akum kata kapor om unle kumno ula pen ilade ula persang ma pen kan mau ki kular ki ba ula klai kenang bun yo man sim banno na ta ka khmot jong kariat henai khaddo la ong ba uhap ban phet no shlayin namar ba udang septieng yala ka jingim lani udang I yala ka jingim dai hablatin jo shisha bangila ban sotho ya de bangilong ki breu ki bala ne e man bat ya kinong rem lane ki principal ha ka jing in mujungi o petros sabalo ong nga kloi ban bot yami nga kloi ban phla yami wat la da de banyak kata ke kinong rem ka ba bu halade kumusundran basisha jong ukris hene ka jing I shwa la de ka jing perkhat ila ka do ka tu no ya ka ta kanurem ka ba ude ban em na u ki par bagai ba I habangi bo shwa la de khman habangi perkhat shwa ila ka do kenan ki khat ka bangin nya pen ngan pen khen ya ka nurem jong ka jinglong jing em kastan ka jonga ba ka jong phi namar ba ka do hi ka kwa ban man toy la de ka do ka kwa buram ka kwa ya jing subha ba sipor ba de ba pen hon ya jing kwa ka do sahir asut ka jinglong jing em hak ba bun ki bangai ha kini kisngi ba nang ta chu ka tien chu play ka pen kan mau ka khot yangi bangin be brai shaki ki bahanang ya ki bakendo ka tien jom le ka khot nam ta jongi bangin be brai shaki ki bahanang ya ki bakendo kamot ban sandur ya kane ka jing em da kata ka bahanang da kata ka bakan jaman sim bakane ka jing em ka bangi em man kasngi hakayat kayeng ka trega kta aktien ka khana kin kup ya kiso jong masim henrele dai ne ka jing embrio ka jongi par ko wai la sandur da ka jing kwa jong gado kanyalam yangi ben be brai syaka kadan jing embrio ka ba kham sajrong wala dai yangi ban klet ya kajun kam jong kaman sim jongi ban nama kata kamlong ga baphala banyo I hane kisngi badon ki brie ki balap miet ban be e kaspa barthai hane kem don por pat ya kaspa man sim dan ki brie ki bele ban pintinat ban pintamba
ya ka ying ba pau sabar hi henry ki klet ban kin mau ya ka jing dum jong ka ying ka balong hapo ka da nur jong ki dan ki brio ki bayale ban pen klan ban pen scam ya ka jing dai bat ki wei pat per brio henry ki klet pat ha ka jing dai ka bajan bat wajanai bat ublai kini kelang ka jing ele ki balang salansar ha ka jing imri kum ki banget ki jing ale jong ka do bat ka man sim ki bayale ha ka jing im ka jonga ba ka jong pi man la ka singi u petros sulara ma ka jing ale namar job ka shaping ka do yu ka do ka klan bat ka man sim ka tlot ha u petros bat ha bede ba ka jing ale o Petros sak upo al khiti saki Galatia lenang kebasan uang ledang iem do mensim dengan ya do mensim banang ta upo al uang ledang ya do mensim penum pendep setia ya jingkwa jengkado namar bakado baru mensim barabor ki yama persya ha ke jingkwa kamut ledang ya do mensim daladai ngina mahap ha kajiban kwa jagado nama kata ngidan kami mensiam jong play ban pela yangi bangila ban bat ya kadong rem jong kajinget kitongi bakajing em kitongi kabasisya habangi bot yo kres ki prabagai bae ngin duai baleng banus nem batmai ublay dang yarap ublay upubor ngi Banganangla banjob persya ya kijiman kwa kibabun jat jagado ha kajing im kajungi nangta kabala nangta ka benta kabalai bat ka bakado balai bu Petrus ulen u Jisu kadao kabalai kalong u Petrus u artin ka jingai u artin ya kabor ba kajingala jung trai ulalen nama kajinget jongu kaklalong temban kajing aratin ha kita klaisnyam bau Petrus labot o Jisu ula witness yaki miracle uloi kamba ke bakra bau Jisu pun khia yaki bre pang sitom bat penim ya ubre wayap wat komjuru ban sakhi dagi khamat ban penjajai ya ke eryong bat ya keduriau Pero Petrus sabau yo bau kendraj ulong kumta usos kam ha kata kejembut ban bot yauta ukendrat ubadan yakum kata kabor ba phla bar usno ba umdan shu kanu kabor kabrang tam ya ukendrat ujong de den kata ba kper ket semane habak sipai kawan kam ya Jisu o Petrus ula kmilenti ba u Jisu sale kamba baile persya kita sipai tekumta nak khmat long o Petrus lasdang banle hero ningkong da kmilenti ba utrai sayarap yu henre lang ba Petrus usasneng temban hak per kesemane hadir melakam menyalam yu Jisu saying orang baling do penca bisan u Petrus labut da ka bakmil tiru ba u Jisu sale ai ban pelat ilade namar ba ususkam hakabor kajong trai henre hangtaru Petrus usam temban bakalong da khangpong u kanrat jongu u bajule kamba kibakrau Henry menta I kumba umla Yesu usasuk kat ba kita sipai kilayu te kumta Petrus wasdang ban artin ya kabor jong ukenran kumta bala kliyu hatu milong uwai na kita kabot yau Jisu u Petrus se perkhat halade hatu kadang sungnya yanga banyak dan bentang bat uni ukenran uba menta uladu bor
Bat nama kajing aratian ulong upetos najibab ngamidan benta setia bat utai ubreu. Kadau jong jing aratian upetos de kabor utrai. Kadai na marbo umsutho ya klenti bo konrat jong ula jit unyat. Klenti kabashala ben. Klenti balai kieu halau ding phna ban sayap. Nak banta ubreu uba phadien kum mau. Upetos umsutho ya kata. Bo jisu la jit ya klenti ban ya klenti kalong kalenti kabarang kerpang bantu spa ya kabar thai bakum juru ya Petros. Petros kumilenti ba konrat umpon kam na kabor ban job inang syun Henry haba kata kam chimna ja Petros ula aratin no ya kabor jo konrat jo kawai kata ko pelong ngi kibangai ban aratin ya ublai bon sin dai namar bangim suthu ngim sampang yak jing thbu ko jong blai ha ka jing em jongi kum ki banget ka jing khmilen ti bangi sakri blai kolang bo blai unyarap ngi prang jing jing pang jing jar ka jing em bangi dawai ru ba blai ulai ai na ka banta jongi hedan ki khap ha ka jing em ngi kum ba blai umlai ai nak banta jungi dan ki khap ni kumba uplay usngap jar habangi khakar pa ju kane ka jingpang ka bangi duai banyo khya henry kana yai don kane ka jing kana yai ban ha ka jing jungi walang la ati shisha hau ha ka jing duai namar kata kawan ka jing no man sim hanga phi hakum kita ki khap ba hakum kita ki por Henry kita pengai be iet ide ben kenmau ba hakum kita ki por kita kam perkhat ya kan rem joga jinget ke jongi hakaton rai ya katon rai joga jinget ke jongi kadan hai la kalong hau play la ne hakikam phla idan ka ban yet ya katon rai ke jinget jongi hang no ka shong la kalong hau play la ne hikam phla la ni perkhat yau jisu la dau jisu le ikamba kuma kibreu ki kwa ngangai ka parthai paro ka wei hi kan bot yau henry u jisu umpa ba kibreu ken ngai hu namar kikamba ba ule aki Herai ukwa bakin ngai ken pediang u namar bo ulong ukhon ublai ulawan khnang bansa yap na banta kipap kejongki balang ye perkhak ru la da ublai u jibab lot ya ka jingdubai jongi uplai lot yang ye jing kumangi dubai khmi lanti hatu ngidang don kam mo ya ka jingai ha ka jing mu jongi namar baka jinget ke doba ke jing shania ke bateli ke bapura ke balong ja ke baja tip hi ublai sisin bangla shania hau ke jinget ke doba kum kata ke jing shania hau blai baka tien jo blai ka pikin mau shphang ju uba ke nong rem jo ke jinget ke jung ju kadai hau blai hi ha ki ba ulasha ban kerku namar kata ba tenju ya ujuk daga ba do no daga ba do lut ya baro ki ba udon kam sim la pengki ya ka jinget dengu kat badang em hi ujuk uang ba ublei hi usa hi ublei la ulong long khoj la ulong kumno ha ka jing em bakane ka jinget ka sisor ko jong ju kalong ka chalen nam ta jong ikum ki bangai namar bangi kum gi breu ngidon nya kata ka jinglong bangi kwa bansuk banget ru gi kwa bansuk ngi kwa ban lait na ka jing pang sitom ki jing jo ka jing em
ngidakwa banlat kluai hiru na ta jing e a jing em ngidakwa ya kerisol kabala long shortcut ngidakwa be kamba jing pelat jubab kinja no hi mas nong amen habing duwai hakmat ka jung blai henry ublai pat ulong ubamayan upanya ya ka jing em jongi kat kumbau thmu kumba ngikwa namar bo tep khambha kano ka bhatam na kbanta jungi kala banlong baklenti ka ba e ka ba mangi kwa bi olaj no henry ublay yu itumban bakata king ka ba e kalong ka ba mantoy na kbanta jungi namagata kum ki bangai si sien bangai duwai nglai ti ho blay ngidan kama pen scam ka jingai ka jongi ha blay ha ka jing khmi lenti ka jongi wa apostol paul ubre wa kha ka jingai lai sin na duwai da ba ti ha blay ba blay un weng no yosia na ka mat ka jongi re ublay shim laweng ulaong ba ka jingai e jonga ka ta piang yami upol hun hangta usothu bauta usya lauthar ulong ki mantoy u bat kamta upol sapla baruam bala penjanai ya ka bor jonga hapreng ki tingklat bat hapreng ki jingpang ki parwangai ba ye kila bandon ki sya haka jing im jongi ka bangi duwai ba ublai unbeng no henry kila banlong teman ki sya ki ba mantoy ya ka jing man siem ka jonga ka jongpi nama kata ngim dei bandu jikamen langim suthu ya ka jing e ka bangi kandu langim suthu ka panya ka jong pre jing im ngidon kam banyai ne ha ka jing e ka bangi don ngidon kam banyai sya ha ka jing le jong ka jing im nama ka sapoi ka sngi lakam dei menta lakam dei la syai he kan sapoi ka sngi bangin salat na baro ka jing e ki jing jau umat jong ka jing im bat hangta ngin suthu ya ka dor jong jai ne ngin sai suthu ya ka dor jong jai sya ha pe jing le ba pun chai ha ka jing im to play ko khu ublay nyarap lingba ni ko bor ublen ta ka brom jungu amen Kubulay sibune pastor na kumta tu kubor kaba pe philawan ra apdeng jungi na kaba pankan mawingi syapang u Simon Petrus akalong nuksa na kumta jungi nrei ni dei ban sno u Jisu la yap na ne la im Ngimdei ban le ki ban commit mistake mo kamidu Simon Petrus aga jim ki jongi oi try Jesus Christ ula pen thamai padiu wala pelong padiu sai sisi no tera ubane ujong play unirap ingi unai bor ingi bangin la ya banang syukri ublay khambaha ba in yaine u hadu babukut pastor Blay yung kukui pi, lay suk chala ka jong ka jaka trei jaka kta, blay unang kukui pi, kajing trei kajing kta kajing pi. Por kala biang bangin ya, why no? Ano kajing sikri lang kajing i, apa ni? Janmit, yung why da kabaya why lang na kajing why kaba arspa nyaw peu.
banda jing im galawai haji I kemen semde kan ngop haying masuk jong me trai man kasini man ko por ai ngan sngeu na me ko bo ai ke jing I ba jong me kan te yanga hajan jong me ba lai li ki de khot le ma ko chorus ka jing wai ko ba arspa nyau ko Atrai bau blei bau ba jungi ba bleng. Ngeliyo banyak don sipo kini kejeng ke bakentang ke bakut ke jome. Bangila poy ke po ku trai ke bangin. Ya penuai no ingin kejeng syakri ke jungi. Kejingat sembatiang ke jungi bat me. Haka bakum kini ke jaga ke bakentang ke bakut. Nyemlak kena sengangu me atrai bau blei. Ya kejeng don kat jome. Nadu bangayu yang sedang bertemai, hau bangnya yok banyak yang kini gelenti, hadu sipau deli kisngi kuturai. Melalong umau jangka jingarap jungi, Ebenezer. Ublay rap yangi kisngi barok jangka jingim jungi. Kam tama blay lembajang nus nama aja arkau ubang yok menkeliap not. Ubang yang sakhi kuturai kejing ijin jar, kejing penwet kejing hanglat. Ikan don kita bun kita bu jeng ini, ya kabangin syaku ya lu ikaman kita kut ke cama. Henry ling bajong nus nama bang liok kutrai, maling bagi jeng keluar kita tiang bagi jeng lang faithful ke cama.
jilang basi syai ma blai ke jing kular ke jong me ngi don ke jing kan mana blai mengela ban ya syaprang ban job ke jing baro limbaga kubor ko trai ke bau syakri ulas sama pning jungi kan ko por ai bagan ke kubor ko trai kan jong kan sa kan re ke mesim jungi baro bangin sauto ko trai bagan ke lenti ke bangin ya kum ke donget kum ke kestan nginum bu ye ka bor haladi nginum syania in subs kamaladi no ka bor ke jing alam ma blai ngin bu ya ka jing kular ke jeme khmat ngin bu ila di shabin ngin bu e ke ding phna khmat bari ka perthai shadin ya ba blai begini ki kubor ki jing slok baro ki ba layo yon ka bor ngi begin ya shaprang ba jang kini ki sngi ki ba ki ba kalan bara ka bawai no a tu na ai ba ke jing e ba a jang meu blai bok pa jing a e ke jang disgrace bo try lemba ke jing slok jing sai bor ka jing bet mai bo men sim ko to kini ke jing ru ke nei hial ma shong sa e ke dang no jing i baro ki benget ki sha ni ame kini ka bor ngi ba ya baro ki ba hang ni resla ka perthai menta ba shadow bam jukur amen